Alright, paralok. Ki don ha ka floor ba 11 mynta ka la hiar 10, 9, 8, 7, 6. Kane dei ka sngi kaba saw dang bakla mynta hangne hapoh Vienna. Mynta sngi leit kai noh namar ba bun kim don ki program kiba ngi dei ban don. Te ngin shu leit, ma don program ïa haduh shibit janmiet. Te ngin leit kai noh shuwa mynta, ni peit don aïu, nga sa pyni ïa phi bun kiei kiei mynta ka sngi mo. En blak order nu ba kin pham kong trash. Ya. Sha. Da sngi kham shit khyndiat. Te nga la shu phong dei pateng ding kot tok kumne. Kham leh trim noh khyndiat. Hynrei te ym ïoh phong pateng ding kot, ma nga la wanrah shibun pateng ding kot namar dei ba ka shit. Sha. Wei la ïoh naduh ki sngi. Ni da thait hala. Thait hala ni la. Ki balik banyak ya. Kali nga sampai video video. Welcome to Strand, peit ïa lade. Ya, peit lade, pari peit. Te dei Bah Jeff. Bah Jeff. Jeff jong ka Prime. Wan ïalam ïa ngi shane, boss jong ngi. Boss. Udi, ka bike, ka bike, ka bike. Ka bike. Haya, ta, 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 sha ndur sha nga kane. Please, please. Oh, di bro, apa ni? What? Oh, boy. Oh, ni. Oh, di jingsngiam beit kane. What? Oh, dude, this is good, man. Money, this is good. Oh, why, man? Ah, ni, this is too good lah. Ngam pat ju ïohi kane, ni da Gullwing. Long ba Gullwing, ki khot ki tu kane mynta nga la klet. Boss. Dude. Hen. Oh, why? Oh, ni. Ki long ki Gullwing. Gullwing sam sa. What? Dude. Oh, ni bang ha la. Oh, ni bang ha. Nah, sha ndur phi kane te. Sha ndur phi kawei, up, up, up. Jingkhuid jong kane ka jaka shane beit katu, tu ba dang charge. Ka kali ba dang charge ruh ki charge beit ha surok beit, ym ju don jingpynthut ei ei. Te peit seh ka madan ka madiah ruh ka jingkhuid. Ngan pyni phi ka jingkhuid jong kane ka jaka. Ba ka jinglah jong ki ban maintain beit ki phlang ki dieng ki siej. Bad kaba itynnad shuh shuh ym dei ka long ba. Ambition, man. Kaba ki leh ka long ba ki kim kwah kim ju da kham leh than ïa ki nar bad ki maw bad kiwei kiwei ïa ki bym da donkam. Khamtam ne lei ha kaba ïadei bad ka rukom ker ïa ki kper bad ki syntiew. Peit kumne lei ka dei ka shnong, ka dei ka nongbah pdeng. Ka sorbah. Te hangne tang da ka siej beit peit ki leh. Oh, da ki dieng. Tang da ki dieng ki leh, peit kane kylleng kylleng baroh khoit ki leh da ka dieng suda. Ma ngi shatei tang shu la i kwah ker ei, la kwah ker beit da ki maw, la kwah ker da ki nar. Bad ki ba, da kiba pynlut phut suda. Te kine ki long 100% natural beit. Ba kam don kano kano ka jingthut ka ïa ka ïaid ka ïeng lane ban pynpra ban pynei ruh kam i don jingbynnud. Peit kane ki don ki jingleh to, peit ka tingap ruh hajan kam phet re namar ba ïoh kam ïoh ko ma ngi trei shnong ri la jong kat ba mon tharai. Te ta ka daw kam phet kam tieng. Oh, di peit peit ambulance. Ambulance. Te di ki ambulance suda. Oh, taxi lei peit wi bang ha. Oh, ni chalo ke, ni ïa ñiuh. Electric, electro. Electric vehicle, electric taxi. Yeah, it's an electro. For taxi, no, you'll see all TX, TX, it's called TX, TX, the registration plate, right, na? Oh, all te ruh taxi are TX. TX, yeah. Long kum ngi shatei MLMTU kan? Ayu, kata union eh? Em dei kane union. Ha, em long, ha, ïa, em long u don tu u card te, tu card, tu number ba ïu. But it's a government thing, the people know this is taxi. Ha, ha, ha. Ngan pyni shuh shuh ïa phi ruh long ka jingkhuid, peit kane ka madan ba ka jingkhuid. Peit ruh surok bad ka jaka ïaid lynti ruh ka i long beit kumjuh, kam i don jingwit, kam i don jingpher kumno kumno ruh. Ki briew ruh kiba khuid kum ma nga. Te bad ka itynnad ha ka bneng ka khyndew ka ïa cross ïa nga. Te phi hap ban ap beit sha ban cross ruh namar lada phi cross kulmar te sa kut. Te this is so nice, so nice. Kane dei ka sngi ba saw mynta la sngew kum trai shnong. Dei. Lada phi kynnoh ïa uno phi ong, Servus. Kumno phi ong, nice to meet you. Te lane kumno kumto nga la klet ban ong tama hynrei nga tip ka dei ka rukom greet ka jong ki briew lada ki leh kumta. Ine, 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 ka dang dei ka por ban cross. Chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo, chalo. Okay, yeah. Servus bad Freundlich. Kata dei ka rukom kren, ka rukom greet ka jong ki briew shane. Shu biang ba ka don hajan train station kane ka basa ni ka suk bha ban leit ban wan ei ruh. So where we going now? Huh? Civil Plus. Okay. The whole city, you see the whole market and everything. Ah, okay. We'll go there. Chalo, let's go. We'll see showrooms, good one. All right. Shu kheiñ beit ba kane ka long kum ka Khyndai Lad. Te ki bun bha kite ki souvenir hangne, ki jaka die souvenir bad kiwei, tangba kane ka long Khyndai Lad, tangba hynrei phin peit shane sha rum shaneng ka jingkhuid ka madan ka madiah ka best bha. Do hot ka i jaboh hi namar ba ka dei ka madan. Tangba hynrei phim i pat ki plastik, ki kwai, ki plastic chips bad kiwei kiwei. Namar ba kiba wan ruh lada dei ba long skat ba long ma kane ruh ki dei kiba ayu, ki dei kiba lehse lada kim dei kiba leh khuid ma kane ruh, dei ki don ki nongpynkhuid man ka por. Kumba ai um kitei bad kitei ki kulai. Oh, the kali kulai. Kali kulai. Oh, the look at this kali kulai. Shuh shuh ngan pyni nga ïa ki khun ki jong nga ka mut ïa kita kali kulai. Na bynta kito ki paralok ki bym pat ju i kali kulai ha ka jingim. Ngan pyni phi hangne namar phin ym lap shuh ha shnong jong ngi namar la standard palat, phin lap tang ha ri phareng ki long kumne kein paralok. Oh, kali kulai, kali kulai, kali kulai. And also kali thymmai also like that. Oh, di look at the kulai, man. Tangba ban shong hangne te ka long kaba eh namar ba ka rem ha. Te ngin sa ïa peit pat ha kawei pat ka por. Kane dei kali kulai, dei ka stand kali kulai kane. Ori ka dei ka stand kali kulai do kane. He? Ni. Peit jingibang. Peit halor jong katei lei lei. What? Oh, la jung, la jung, la jung kulai, la jung, la jung, la jung. Eh, long no thai shandur ni ki sha thai shandur lang ni hajan. Eh, shi shandur si ni hajan ïa kawei. Ani ngi di shandur ni, beli ni thai shandur. Trek kan. Shong phi kan pynshon. Ym tang ka jaka ne ki briew ruh ki dei kiba khuid, kiba long kynjai, kiba long ayu bha, kiba phim long re ban leh kulmar. Tang leh kulmar te ym long. Ym tip mo. Nga shu ong. Tangba ka jaka hangne phi peit naduh ki, wat la ka dei kaba wan, wat la ka dei ka jaka ba wan ki briew na kylleng ruh hynrei kam jaboh te kata dei ba best plan. Ngi shatei sha Khyndai Lad PB. Tang shu wan te jaka tang shu lah bun briew tang mlu mala ruh la jaboh lut. La i lut da ka jaboh suda ka shaba leit. Hangne pat katne u briew ba bun. Jai jai bha jar jar bha. Kiba shong ba kiba ïa dih ïa bam. Shane ka liang ka diang ka jong nga kiba bun. Ngam long ban ring namar ba shane ka ki kham ïa salia khyndiat ban ïa mih ha khmat jong ka ïu. Bad ba kin mih video namar phi hap ban shim permission kiba bun. Te nga ïaleh ban ym pyni ïa ki, te nga shu pyni kumne na side na side tang ma phi ruh pynsngewthuh. Shane ngin ïaleh ngin tip. Shane ngin ïaleh mynta. तो सबसे पहले तो वो करूंगा क्योंकि वो दाना बड़ा है और बहुत सुपर माल है। Te ka jingkhuid, ka jingkhuid ka jaka te, ka jingkhuid kata te. Hai kane ruh. Wah, oh, kane nga la ïohi tu sngi. Ai bang palat. Eh, ïu, Bah Jeff. Bah Jeff, Bah Jeff. Bah Jeff. Shandur biang ni sa kawei. Nani bang apa? Bang ma ni ni hai. Hai nani sha te what? Kat shaba phi peit ki briew ki long, ngam tip ki long shai. Lehse tip ïoh dei na ka rukom long ka dur ka dar lane ka complexion ka jong ki. Hynrei ki long biang beit kiba ong kim da don, i don problem ei. Tang ba lada dei ba ngat pat ha ki khep ki khep. Ba trai ki dei ba dom bha namar ba ki long conservative bha ta kawei ka liang. Te hynrei lada phi peit hangne em wat tang ka aïu ruh tang ki wire hangne ruh ym don re. Wat tang ki wire, Wire light ruh ym don, kumba ju don ma ngi shatei. Kane hangne lei te kam dei hi re kaba ïaid kali kane. Ka dei ba ïaid tang kine ki aïu kali kulai mynne ba ngi wan ïaid hangne. Bad mynta kane hangne ba kine dei ki dukan hangne kiba phi lah ban shong ban bam jam ne kine ki dukan jong David. Are Bah David. Ai kine dei ki dukan Bah David leh bro. Ha kane dukan Bah David, David Beckham. Te ngi la ïakynduh shane bad nangta kine dei ba dei jaiñ rit jong ki longkmie ki samla kynthei bad ki don ki jaka ki shopping mall ba heh ba heh ba don ha kane ka jaka. Kata shatai shakhmat bun bha ba heh bha kane ka jaka shaduh shatai. Ka rukom long ka sngi lei te ka best palat. Te lei phi peit ne ym don uwei ruh street light, une u don ki don, I mean ki don ki street light namar kim don ki wire ei pat kim don. Ka long khuid bha, ym don jingwah, ym don jingei jingei. Nga trai baroh khoit ki leh lut na shapoh, ki long underground lut baroh khoit, nga trai ki pynïaid ki shapoh. Te ka kham pynsuk lut ïa baroh khoit ki light ban wit, ban hap, ban maintenance ïa ruh nga trai. Mar ki don kum kine kiba long ban leh maintenance na shapoh. Ki rung shapoh nangta ki sa leh maintenance na shathie. Ba ym don hi trai shnong te ban batai ruh, ym tip bha te man re. Kaei kaba ngi shu ïohi kum kita ki nongwan kai te ngi shu batai kumta. Hynrei kane te ka best ba kat kane ka jingdon kine ki ïing ki sem ki jingïur em. Ne phi dang ïohi ki don ki dieng ki da buh khnang ruh ïa ki dieng ki da wandur khnang ruh ïa ki dieng. Ba ki jaka shongkai ruh em ki leh kata ka rukom ba ki long sawdong sawdong ki dieng ba lu don dieng te hajrong. Ki ïa shongkai hangne ka kham pyngngad. Ki briew kiba ïa dih sha, ki bam ja, ki ïa bam kwai, ki ïa thep duma. Bad kiwei kiwei lehse ki jait jingdih jingbam kiba ki ju leh ki nong shane. Tang ba ka dei ka rukom hi ba ki kin pynwandur ïa ka shnong ka thaw imat da ki spah spah snem mynshuwa. Oh, hangne ruh ki don leh jai. Ki pian hangne leh kawei. Oh, this is nice. Vienna. Oh, I like this, man. Chal no. Ale, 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 ba phi kai ni le. 10 euro, biang kan. 10 euro. Phi kai ki jaiñ ki nep ki wei hangne ki bun de ne. Right, tu pia. Tah, masuk ni shu ïa phi. Kine ki souvenir shane ki rem ha. Tang ba mynta ngi ïoh rung ha tu ka dukan ka la. Kine kiba biang ki dor. La ïoh ne shi pla, la ïoh sa shi pla hadien. Baroh khoit ka poi kumba shi ani la bun. Touch, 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 kumtu imat tang bai souvenir trai ïa ka, kano ka siew, 15 ni man. 15 ni, 15. Ai, mem ni 15. 105. 150 euro baroh khoit nga la siew hangne. Phi lut di baroh khoit ki para, ki pyrsa, ki khun, ki kti baroh khoit. Te rem bha, rem bha, rem bha. Tang souvenir ruh kata kata te nga la shu thied lypa namar ban suk ïoh bam ïoh shuh pat hadien. Mynta te sa ïa i men kmie di wat. Something something sa i men kmie. Ya kan. Ha shu Bah Jeff khyndiat. Shu Bah Jeff khyndiat. Don hangne mynta hapoh Austria, jai. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ka um shane, ka package drinking water shane kaba rem ma ka poi ruh kumba 400 tyngka ïa. Te phi da kwah dih um phi dih da kane ka rukom. Phi leh kumno to? Hato leh biang shisien? La ka dang leh ka jan tu sensor. Ai shu, ai shu. Sensor sa dih. Ai ïa biang, ai ïa biang hajan, hajan. Oh, hap shu leh dih kti kumto, nam donkam ne ban leh dih kti ruh. Donkam leh dih kti. Leh dih kti. Leh kai ngai sien. Oh, dap ra leh. Janet. Dih, dih. la jheh leh shisien. Yep. Filling one. Tomato sauce. To kane kane ka dukan hangne ka dei kaba phi lah ban bam da kaba 10 kilo. Phi bam katno kilo phi? Katno kilo bam? Ar. Jayan jane ba kham khlaiñ bam te la i ma ba. Phi bam katno kilo? Nga katno re la, katno gram re? Nga. 426 gram nga to. 426 gram, nga 526. 100 gram kham tam ma nga. Te kamu kine ki thew beit 2 euro 100 gram, te phi bam. 2 euro 60 cent. Ha, te phi lah ban bam katba mon. Nga 526. Ha? 14 euro duna. Te phi ïoh kaja, phi ïoh jhur, phi ïoh u mashed potato. Une u veggies ka doh syiar, ka khlieh ntu am da mad ka long no. Kano kilo phi? Ha? Kano kilo? Te dang bun jong nga kan? Thank you. After so many days, I got to taste rice lah. Today evening, I'll get you the thing. You'll love it. You'll forget this also. Ah, ni rice. That was amazing. That's good. Come, tiffin me. Try this. I should open this one first. Ba best tam shane ka dei ka. Ba best tam dei ka jingdih. Ïoh, mynshoh, tak kejap. Cheers. Cheers. I love apple juice here, man. Too good. No sugar, no? Less sugar. Bang la ka beer. Ka beer na Czech Republic. Na Czech Republic. Right. Try. Ba mane, ïa i saka, ha? Try. Jadi lah. Bang lah. Ba mane, ïa i bad ka view shatei. Ha, ba ka te ki briew kling kling shong ba kumne ba. Ni u pasta ruh nga shim. Te, this is pasta, no? Yeah. Yes, macaroni, no? Not kind of a macaroni pasta, whatever you say. But it's a little bigger than the macaroni that you used to have. No, this is not exactly macaroni, not a pasta also. It's fancy. Different shapes, you have different names, that's it. That much also is filling, yeah? Now it's being difficult for me and I don't waste food, that's the part for me. So good. It's too good lah. Too good. Ni bad lah. Mynta sngi ban met, lai lang ïa nga. Okay. Bam kane khaw bad chicken. Yeah, best ba. Rice with the donut chicken and some sauces and vegetables. Hey, Jai. What is that signage all about? Which one? This one. This cross too. Kind of a restaurant something, yeah? No, this warning signage there. For blue, white, yellow, black. Maybe the dressing. Couples, couples, couples wala. Maybe dressing or couple something. Dressing. Search in the Google, na? With Google Lens. Oh, bang eh. Bang. Rem, ka rem. Bang ka ding la. Eh, bang dah suka ang ding na kumno. Dah sibuk atli bia. Ya. Ai, shooting bet tang. Suka atli bia. Ya. You have to taste different things. This one, I took it with that one. Yo, ada. When we were there. Spe biang ki video pat ban sa wan. Ni ka jingbam ja. Austria. Ha Vienna. Harud surok. But you see the difference? Surok bam ja. Sak. Ka bam 3 kilo. Better than city center, na? Idea tha. Usme purchasing mein bhi, buying mein bhi. Ngi la ïa wan phai sha hotel mynta. La dep ka jingthied jong ngi. Mere ko samajh mein aaya. Te ngin sa mih biang pat sa shiphang pat, ngin ïa mih pat ban leit pat sa shapoh embassy. Ba ngin ïoh ban ïa kynduh ïa u ambassador jong ka Austria na India. Te ba ngin ïoh ban ïa kren, ban ïa khana, ban ïa shong, ban ïa tip ïa ka rukom long ka jaka shane, ka dei tang ka invitation na ka liang jong ki. Ngin ïoh ban ïa kynduh ïa ki baroh kha pynban kali. Kha ïa hei. Kali shane te bro. Kali shane te bro. Chalo. Okay, yeah. To, ngin sa ïashem ïa phi wei pat ka video. Nang ïa peit, nang ïa comment, nang ïa share, nang ïa like, nang ïa subscribe, phin ïa shu ïa ki video kiban dang sah nangne. Hapoh Austria haduh ban da leit phai biang sha ri la jong ruh. Lada ym don content phareng shuh ruh, ngin hap ban shu leh content mot pran. Content mawlai noh. Ha shnong jong la jong. Na bynta kita ki video ruh sa nang ïa peit. Ngin sa ïashem biang phi wei pat ka video. Khublei shibun paralok. Khublei shibun. Bye bye.